para nong song bei jong gejala megala jongi kam tam jong kari khasi jantia jongi na ko ban pentip sepi mentak met bang is ngosi ban yatho akhmat jompi baladon kakis mentak kendiat kentang kaba kila tes bakalong positif kane kijingpang jong ka COVID-19 kabalayo kem kensan yawe doktor bapauna jong kajela megla jongi hangne hapo Bethany Hospital nakwa ban kren khmat jampi da kabasno khya mangsin bat da kabanga kerpat rit khmat jampi ba phimde bandon kono kijing snow rit mansim nakaliang jogo sokar kala persang manta lalai tayo ban pentikna bakanom don kanega kes den rei menta kamit kala chia kanega kes na kermes kem ublei trai kana ru undor rengkat lembat ni phimdei ban long ban septing phimdei ban don kanu kono kijing snow den rei ngin ye tre sitom lang rengkat at bor sorkar hakaba menta kamit nila si nila khang ya parok ka hospital badon Bethany kenang ba kanum don kanunu kejing spread kejing sapriang uneu kenyang jingpang kumtanga kerparit ya phi parok sngo bahaya sya bangi la syai kasngi na do hunriu bujim step ngakwa ban ong ya phi bangi kerpat ba phinmi shanu shanuru shabar jongka yeng kasem ka jongpi naman nakaliang jongi ke sorkar ngidang ya tresitom mentak met la syai kasngi baroshiski ban pentik na bonu kenyang jingpang unnum sapriang keleng saudong jongka jaj benriu ke jengi bat keleng saudong jong ke jala megala sngo ba ki parlok be ki prasnong ki prathau bat kumju ru ki nong song snong jong ke jala megala kabang kerpat rit ya phi na kaliang ka sarkar sngo bang ban duai kerpang ya uni doktor bayo ikade ki jingpang ha ka digami baun yo ye ke jingkot ke jingkhia bat kumju ru la si ki bia jan ki bia kontak bat u ba kanum don kono ka positive test la syai ka ba menta ka met ila pen kre ya ka ban test bat ru ban advice ya ki bakin syong halaki jong ki jaka klem ka jing ya mix lang ban no ro doble try kanat un korku kordo ya ka jela megala un korku kordo ya ka yeng ka sem bat kham tam u doktor bayo ikane jingpang khnang ba un yo ikajing kot kijing ya kham kloi bat tup long kerpang ya jing dwai jongpi halaki jongki thliu yin khnang ba ublei un trei borba ba kane ka jingpang uneu knyang jingpang kane ka klam ka ba yat keleng sodong ka perthei kanum yo jaka banrum hapok ka jela ka jongi ka jela ka batipriu ka teblei bat ka jela ka jongi ka batip ya ka bor jong unong pen im jongi nang te nasahit neng